lang itikit khot na khot binyo way our life. Henry kata kabakut ki e baro kala janken. Namar kata to pen khana dakar but to pen shara shapang kijing duwain. To inya pai kidi rabi debi kijing batai. Ya kikitien kani kikitien bakut ya kabla pen kala na kitin Greek telos. Kamut katong ni ka im ka goal ni ka laun mur ka jing temu ni ka purpose. La ban pun kala kumni ka ni ka jingong ka bala tho ha ka ni ka lan ka baning kong ka bakut ki baro kala jan la ban kumni ka jing temu jong ki baro kala jan ban pun dep kata de ka jingmut jong ka tu ka lan ha bakran sepang kerpang jong ka jingmut jong ni ka tin bakut ni ka jingkut upetros umut ika kadang light ni jing batai sepang jong ka jingkut ya ka mangi ni sem jing ya ka bangin penkut wat ki scholar jong ka jong blai ki sem jing ken ya ka bakin ai jing batai hari baro light li pa ki don ki jing dai ka ni kong kan ba ka ni ken jingkut kala wan thau ya ka jingkut ane ka jing wai no jong ka pertai hot upetros min bau tho ya ka ni ummat ba ka pertai ya ka spas nem ka ba ni kong ka sawai no hari kani kamut ken tang kata kajing pikin mau ya ki Kristan ya bikin long ki balakre namar ka jingwan jong Jesus Christ kala menjah ka kuno kapor nomar wan ko bunong tu ong ka tin jong blai kata ka jingmut ya ka balai ni jingmut benikong ka jingmut ka baar pat ka kam ni jipin syai kalong kani ka jingkut no jong ki badai Jew hasyak kan batai kana mungkin singo to kani ka jingmut baar ka jingmut bet ya ka jikmi linti ya kita ki jingja kiban seorlong hadien katuk nis nem bala tho enik siti kata kalong akan nyopo edi dan ya nyopo hadien jong kris men baka temple kadang yang dan men baka temple baka Jerusalem kasyak penjot ken haki sipai jong marum bar kunjuk syurut ken haki gentil naga jing perkat jong ki ju tungin ken mawi ken ka way baka jingkot jong ke Jerusalem bat ka jingkot no jong ka jing mane ken ha ka temple ke bah Jerusalem ha ka jing perkat jong ki ju komot ka jingkot no eki baro te putros umut ya kanene umut ya bening kong ning melak bantip dan ning bagi ong par kelak ban mut ya kani ka balai tunjuk ka jingkot no jong ka jing em jong kitu ki puli kani kai ya ka siti to wala da jay ka ba ka syam sitom ya ka bangin tip kanu na pedang kita kilai kita badai henrai tu ngin mau kani pat bu Petrus uai pat ka jing batai ka basai kadar sanga spi bakalong ka badai ni bingin singat ni ka jing tu jong Petrus kumno bangi dai ken ka bangin syakri ken ha kalong yeng jono jong blai ilang basai kadar pat ka jing tu ka baning kong ka bau kentu kan habi dai ka kam jong ka jing syakri ha kalong yeng jong blai kalong simkhia ya ka jing tuai tukinya pai kendet na ka jing batai tu ketien kan arkar ika bala pengkelang ti ketien Greek kamut ayu kamut bandon ha ka jingmut ke babiang pan pentrai kam ya ka bor halo ladi baru kamut ru kumjo ban terai ban tek lakam ya ka jingkwa lesing lam ong kat kum ka pangkren ne kat kum ka konteks jong ka ne ka jingtho ki banget Kim day ban shit ham tang ya ka jingwan jong Jesus Christ klem da dan pat ya kata ka jingit ban kit kia ban syong ha ka jingduan. Si kami linti tang ka jingwan ba arsin jong Jesus Christ haram sim kia pat ban yu ban duai. Kata ari ka konteks ani mo kan adakar. Nang ta ka ni ketin pat syarai ya wa peglang ti ketin Greek kamot ken balong ki ba tipriu lene balong kita ken ki ba perkat barabor. Ba kata ketin ka ya persyak ken ya ka jinglong buat kumta kani ka tien ke kamut pan long lat lut na ka basyanya ha ka jing buat ka basyat parsi ka tien boong tuk sa syarai kamut bandon ka jingmut jing perkat ka basyai ban hung siar nang ta bandum syak dalam kelumar kinu ka jing perkat bangin lak belong kumta di tang raja yang memangi ke ngisim kia panduai takada soong tu pin kan adakar bat tu pin syarai ban tuai ni sepang jong kijing tuai ken mau ni kowe ka jingdan ya ka jingmut jing berkat ka ba adakar maka bakut king kelajan kenyalam yang ngabari pi ki bangin it bangin tuai te belong hata kurko
Ki banget. Ki day banduai na ka jingmut ke bala plet jingmut bha ni long fokus. Bat bau siar ne alert. Om tang ban sudep rukom. Gidan gijing duai sisa ke bangi duai tang dep rukom. Kam tam ni ki duai bam duai di len la tngan lai. La duai wut sibet long amen la de bam la de tien kat tu kat ni shamat ni kat tu ti la kan mau tip ada duai to. Ti long am kom to. Rai ke jing duai ke jong ajeng pi ai ba kan long ke jing duai ke pada pelet jimut. Syuai ke pin chip menta. Haga jing duai perkat syua dan yang boleh hang tol dan boleh ngan keren kum no yu ne. Bialat ba. Long bau siar ba. Jing duai ke sisa tu ngi tip. Kam day tang ban yo lat na ka por ki ya ki ba sneo. Ara ke jing duai ke sisa ka long kam ne. Compare ja ki ni ki ba sneo ki ba ja sa rok sa kun jongi han rai ni tip ki ja pat kat kum ka jing sha pat ka jing penyak ba start no. Chong blai. Pitim ne am. Kumba ki sipai kinang penyedaya kanu ke jingma namar ba kita ni kata ke connection kita ni kata ke communication kita ni kata ke jingdai bat ka headquarter kumtaro mangiru laringi kuwa ye ka bangnyada ni kinu ki jingma ka jia linti jo ka jingim jongi ngidan ka mandan kan connection bat ka headquarter sitai sebeneng sipai ki bamdan ni ka connection bat ka headquarter dan jingma ba kan bu jingma kan ya ka kam jongki ham tam kum kinong yada kum taru kadai belong sanga sepi kajing duai kadai ka atiar ka baklan hati por jong kajing syak pun sitom bat ka por jong syak tunjuk ni ka ji suang to syarai wa to duai wa pin num ha pa ye ha kajing pun soy te kan ni pa kam trekam tam ta jong ni ha ka trekam ram ta jong ki wei ha ni duai nang ta jong no nam ta jong ki wei Demi kedau pol seduai kenda put baru Jacob musuh ke jing duai jing bahok kala sibun. Apa keren sepang jaga jing duai hasya begini ki sekri jung trai lik no. Haswa ni be emah ka spak senem ka bakat kendai kin keren. Way ude wakerteng u Charles Spurgeon. Way naki nongelap ba pa ba gitu ki por. Lakot yu kan kum ta prince of preacher. Buat kini ki jing tho Jingalap jugan ki banga ngapule bar kilalong sya ki jingkerku yang scam ngaju kenturi kini ki junior jangi ya bakin pulie ya ki jingtho ju kenang bakin dup nang komno ban keren ban ai kubor. Aba keren sepang jong ke jingtuai siap ha namarung niu beriu upau na memdai namar ba ulong unong yalap upau na be namar ba ukam pelet jumut ba ban chong menduai. Siap. Wong kum ni. True prayer is measured by weight, not by length. Kajing duai basisya, latau umday, da kajing jalan, jing jerong jo kajing duai, rai da kajing kia. Peace no kia na hawa pi duai. Umday, kajirong na kalingkot jing duai jing pi, lingkot na jerong ngamtip, rai peace no kia na La thâu cái jing tuai bi shara jing snow kia pina ya pina susi ne pina tang ne pina lenya ne makmat chung play la kuma pi do ta re jing tuai ka ba ka ba shisha aba keren sepang jing tuai jalan lai asya uni wei sekri jing trai keren Dwight L. Moody wei naki evangelist bupanam jing ri America ti por jong Charles Spurgeon hi ore porlok jong Spurgeon Uni wong kum no sepang jong ka jing tuai wong kum ne ngapa pi ki nong sim menta kham tam ne rasan nei saba wong ini kintian a man who prays much in private will make short prayers in public ubriu bala kham duai jalan kham wai islam la kham duai sgokia ba ha ki jing tuai ki bari ha ki jing tuai belong ba ulingkot ba ya jing tuai asya ini tu ke story jan we brio ba kata kaji seng lai lat u ye ke ba un tuai ha kaji seng bade menyalap ni Del Moody kay ba jang ni brio la yang la tuai lai simpentalem no simpentalem mangi mene tuai lang ki prame la snap jar uni par pak snap ci pau minit ke layan pas ngap kat sat minit pas ngap
Uni Dwight Muldi susu bakasakta ikapor uyeng. Wangkat bau para jong yudang Dwight tungin yerwai. Ibat ngir nya bilet teng no kumtal jaya baya Islam nani nakmat. Asya ngan keren. Ya kani kacing kuak ronot cenga. Ngam da kuak tan ika bapin itu lese nga upastor ubanang ubastat ubatip. Ubanang manhikai. Nga kuak ika ban itu baya nga kumu tahu beriu jong kacing duai banya ka banga sya itu da kamnur kumno. Abalay nga suto baga kacing duai ka kamdon kambha Amkan masuk dari Martin Luther ni bohong. Oh Charles Spurgeon ni bohong. Dia dan kita keli you. Kamu kebakam dan kam. Kajing tuai ni kaktin cemu blay ni. Charles Spurgeon puriu cemu blay jubab kum ni. Tapi itu yang ah. Kamu kebakam dan kam. Bandring mensim ni, penihar mensim ni. Para ngai, dalam syak keli kata kajing keli kamu kebakam dan kam. Bandring mensim ni, penihar mensim ni. Beroar. Tangga wai pemlak manem. Tekum takin kajing tuai kelong kebadan kamba. Nama kata simkia ya kajing tuai.